u samla shongknor ba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka step, samla Pynkmen Sanmiet ba dei Education Secretary jong ka seng baroh kawei, samla Donald ba dei General Secretary jong ka seng, ki para nongïalam ki kynhun seng balang bapher bapher kiba ïalum lang ha kum kane ka sngi, kyrpang ruh ïa ki dkhot na ki kynhun seng balang balang, hap kyrpang khamtam eh ïa ki lad pathai khubor kiba long ki paia kiba saw ha ka synshar khadar, kiba ju ïarap ban pynsaphriang ïa ki khubor ban sam sha ki parri paralok parasnam ha kylleng jong ka Ri Hynñiewtrep ïa kaei kaba ki samla ki ju pynpaw, ki ju kren bad khamtam ki ju pynsngew ïa kaei ka jingma kaba ap ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ki 189 snem ki la rim, hynrei nga kwah ban ong ïa phi kum ki samla, kata ka mynsiem ïaleh bad ka mynsiem leh lade jong u Tirot Sing ka khlem sarang haduh mynta ka sngi. Ki nongkren kiba shakhmat ki la pynsngew la ka jong ka jong ka bynta ïa ka history bad ka jingïaid lynti jong u Paiem Tirot Sing. Hynrei ha kum kane ka sngi ngan ym kwah ban shim shibun ïa ka por. Hynrei nga kwah ban kren da kaba shai sha phi iwei pa iwei bad khamtam sha ki paralok parasnam ba sdang ban buh jingkylli ïa ka jingpyrshang ne kata ka jingïakhih kaba ïaid ha ki sngi ki sngi kaba la sdang naduh 6 tarik ba KSU ka sdang ban khynra ïa ki mynder bym shym la dkot ban sla, ba trei ba ktah bad ban rung beaiñ shapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki bun ki kylli balei phi la kwah ban ïa umsnam. Ki bun kylli balei ka KSU ka long beit kumne, ba long anti ïa kita ki non-tribal. Hynrei nga sngew ban ong ha kum kane ka sngi, ka seng ka ïai kyrsiew thiah ïa ka sorkar jylla bad sorkar India ba ka dei ban jubab da kaba shai ïa kiei kita ki mat kiba kum ka seng ka ju kren na ka por sha ka por. Ka jingpynsahteng, ka jingpynslem ka sorkar India ban jubab halor ka IP ka dei kawei pat ka daw ka jingïai kumman bad jingleh khun jakai jong ka sorkar jylla ban pyntreikam ïa ka aiñ ba la shna naduh snem 2016, ka MRSA, ka dei kawei pat ka daw. Kiwei pat ki mat kiba ktah ïa ki khun samla, kiba ktah ïa ka pule puthi, ki dei kiwei pat ki daw kiba ngi ju kren ïa ka sorkar na ka por sha ka por. Hynrei kaba sngewsih ka long ïa ki aiñ kiba la don lypa ruh ka sorkar ka ong kam don. Te ngin ïa khmih lynti kumno? Na kata kajuh ka sorkar kan ong ba ngi kwah ba ngin khmih lynti ba kan pyntreikam ïa kata ka MRSA. Hynrei kum kata ka por bad kum kine ki sngi nga sngew ban ong ban wer ïa phi ki samla da ka jingsngewrit, haba ngi mih nangne ngin mih beit tang kawei ka sur. Bad kata ka long ngin nang ïai bteng ïa jingïaid lynti ban ïai tynnang ban nang khynra na ka sngi sha ka sngi. Ban pynthikna ba ki poiwir, ki mynder ri kim dei ban ïoh jaka shong hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Na ka liang ka sorkar ha kine ki sngi ka la nang pynjur ban nang pynsatap kita ki mukotduma ïa ki dkhot jong ka KSU. Hynrei kyrwoh kaba nga kwah ban ong sha sorkar ka long, sa nang sa pynjah shuh shuh kita ki mukotduma, ngi pdiang sngewbha. Hynrei ngin ïai khynra na ka sngi sha sngi ban pynthikna pat ba ka jaitbynriew jong ngi kan im, ba ka jaitbynriew jong ngi kan long trai halor khyndew ka shyiap bad ki riti ki dustur. Ki don kiba pynsnam, sdang pynsngewthuh bakla sharum bad shaneng. Hynrei kane ka jingsdang ban khynra ïa ki mynder ka dei tang ka jingsdang. Ha ki sngi ki ban wan, na ka liang jong ka seng ngin sa ïaphylliew jingmut bad kiwei pat ki nongïalam seng balang ba ngin sa siem pat da kiwei ki sienjam ban pynthikna ba ka jaitbynriew bad kiei ki mat kiba ngi la khmih lynti, ka sorkar ka hap ban pynurlong bad ka hap ban jubab. Tang mynnin mynmiet, por 9 baje, la don ka phah kawei ka message na uwei officer sorkar u ong, ngi ïoh khubor na ka liang tnat syntiat ba hadien ba la wai ka dei jingïalang buh syntiew na ba ki dkhot KSU kin sa pynklung ar shnong. Nga kwah ban ong da kaba shai, ka KSU kam dei ka nongpynkulmar shnong. Ngi dei ki sumar ïa ka shnong ka thaw bad namar ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Sa nang pynsngewthuh bakla. Bad kum kita ki khana nga sngewmynong ki long kiei kiei kiba ïalam bakla. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong, ko ki samla, nga ïai pynkynmaw ïa kine kajuh. Ma kine ki sngi ki dang ïai bteng biang ban kren ba ki nongïalam bad ki dkhot seng balang kim don ei shuh ban leh. Ki la miet tang pynkulmar shnong, ki la miet tang pynkulmar. Ka jingkylli mynta ka long, pynkulmar ka KSU ne pynkulmar kita kiba shong hapoh Secretariat? Kata jingkylli, la kumdei kumta balei kim leh bad balei kim jubab ïa kita ki jingdawa ba kum ka jaitbynriew ngi don. Hynrei tang kawei nga kwah ban kren da kaba shai. Na ka liang jong ka seng ngin ym kut ban khynra tang ïa kita mynder, ngin sa khynra ruh ïa ki mynderi ki la sdang ban bam kruiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kane ka por nga sngew ban wer, nga shah ïohi ki jingkynthoh bapher bapher shaphang ka jingïaid lynti jong ki samla. Haba kren ïa ki issue bapher bapher, nga wer ïa kum kita ki suri kup sih langbrot kiba rieh shi kyndong. Law noh jinglong suri jong phi, law noh kato ka uniform arsap jong phi, wan lang sha madan, ngin ïa tyrha lang, ngin ïa rung arlong lang, ngin ïa shakhmat. Haba nga kren ïa kata ka long, haduh mynta dang don sa saw ngut ki dkhot jong KSU, mynta lai bnai ki shong hapoh Along. Kam pat ïeng lai ngut ne saw ngut, lada dei ban rung sa 100 ngut ruh ym lei lei. Hynrei tang kawei nga ju kren bad ju pynsngew sha samla ka long, u Tirot Sing u shym la ïap kum u riew madan ne uto u riew pyndem, hynrei u ïap kum u riew leh wat pdeng ka jinglong syiem ka jong u. Kiang Nangbah u shym kut u Trai Phasi kum nongtuh, hynrei kut Trai Phasi namar ki daw ba jong ka jaitbynriew. Ka long nga kumba nga ju kren, kam dei ka long ban pynrung te ki nongleh kam bymman, ki nongleh kam sniew. Hynrei kynmaw nga ju kren ba ka long ka dei ka skulbah kaban phrang ïa kita ki samla kiba lah ban aiti met bad mynsiem namar ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Sngewsih ban ong, ngi im ha kata ka spah snem kaba 21 ba ngi la phah ïa kita ki nongdeng tai ban thaw ïa ki aiñ. Kaba nga sngewsih ka long, ryngkat bad ki ïong, ryngkat bad ki lait saw, ki pynpah siren sharum bad shaneng wat pdeng ka jingheng kali hapoh Nongbah Shillong. Hynrei nga kwah ban ong ki dkhot seng balang, kim don lait saw, kim don siren, ngin pynpah ïa ki kam namar ban im bad ban rim ka jaitbynriew baroh kawei. Kam pher lei kynnoh da kumno kumno ka lynti, kam pher lei ka dukti, kam pher lei ki pharep ïa ngi no ka lynti, hynrei kynmaw tang kawei, ngi don tang shisien ka jingim. Bad kata ka jingim ka dei pynthikna ba ngin leh ei namar ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ai ba kane ka sngi ko ki para ri, ngin pynthymmai ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi ha kaba ngin nang lah ban pyntyllun bad ngin lah ban shakri namar ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Bad ka kyrwoh kaba khadduh nga kwah ban ong, ngim shym la don ei ei ban tyrwa sha ka jaitbynriew. Hynrei ngi don tang ka sep, ka snam bad ka jingim, ïa ba ngi lah ban len lade na ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ai ngin shah kynnoh ha kane ka pateng da kong kumno kumno ruh, hynrei kaba ngi kwah ban ong sha phi kum samla ka long, ngim dei ban shah kynnoh pat ha ka pateng ban sa wan ba ngi samla ba im ha pateng ngi khlem leh ei ei. Kata ka dei ka jubab jong uwei pa uwei nongshong shnong jong kane ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Kata ka dei ka jubab jong uwei pa uwei dkhot samla kynthei bad shynrang jong kane ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Bad ai kata kan rung kein. Ka kwah ruh ban ong, ka dei ka por ïa ngi ban pynduh noh ka jingïabeiñ, pynduh noh ka jingïatan tyllai, pynduh noh ka jingïakynthoh, hynrei ai ba ngi kwah ban khot ban wer ïa ki samla ka long, ai ngin mih shakhmat. Ba phi don ha kano ka jylliew ban thikna ba ka dei ka kamram jong phi ban aiti ban shakri namar ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa ngi uwei pa uwei, khamtam u nang jngoh arsut ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hapdeng ka jingtyrha, hapdeng ka jinglah bad hapdeng ka jingpisa, ba ngi don ka jingngeit kaba skhem, U Blei un ym ïehnoh ka jingïaid lynti jong ngi kum seng balang bapher na ka bynta ban shakri hok ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngim shym la tieng ïa ki aiñ sorkar, hynrei ngi jingtieng ka long ïoh lehse ngi ïapeiñ pat na ka bynta ka pateng jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Mad shaphrang! Mad shaphrang! Mad shaphrang! Im slem! Im slem! Im slem! Khublei shibun, shi hajar nguh, U Blei un kyrkhu lang ïa ngi iwei pa iwei.